Ki nonghikai SSA hapoh ka shatri jong ka Meghalaya SSA School Association lane MSSASA ki la pyntip ïa ki nonghikai ba kin wan ïashim bynta ha ka jingïalang paidbah kaban long ha ka 20 tarik u bnai Nailur ha ïing dorbar Riatsamthiah ban ïaphylliew jingmut halor ki mat kiba ïadei bad ka jingsiew tulop bad ban pynskhem pura ïa ki kam jong ki. Haba ai jingkren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, u President jong ka MSSASA, u Bah Aristotle Rymbai, u la ong ba kine ki jingdawa ka long ban pynthikna ba kin long ki nonghikai ba pura bad ban pynkiew ïa ka tulop jong ki. U Bah Aristotle u la ong ba ki nongïalam ki la ïakynduh ïa u State Project Director jong ka SSA, u Swapnil Tembe, ha ka 10 tarik u Nailur ban ïakren halor kine ki artylli ki jingdawa. Chamber. And during that meeting, he informed the association that he have received an instruction from the Commissioner and Secretary, Education Department, Government of Meghalaya, to put, for a time being, to put on hold the proposal for enhancement of salary. Ka jingïaid paidbah ka Gaon